ka AICS haki laitli ki jika hikai bantip yakakor komputer Haribhoi district hanongpo ha umsning bat habhoi rembong bantip khambnya wanmi haki institute jongi lade pun syangi tangkata rengi diru yakakor komputer hakador ke babit bat kimar ki batip top habangi train le yakano ka kam ka bangidon nadu mensim ka long bet ka bajob bat ka bala bet ban long ka jing itanan bat ru ka long ka nuksa ya ki wepat ki bayo ye ka kam ka bangi trai la ka dei hakano ka kam ka jing le khoj ru ka dei ka wei ni ki jing angnot jong ki bapun henre kita ki badon ye ka jing angnot ban penlong ye ka saudong saukun ban long ka ba khoj bat ka bai tanan kanom urlong lada omdei bakim sedang nala ka jong ka rempai ka wei ka dukan ka badlum bat thit ye ki marjat kabadan hakadong mau pedang jong senong saidan kadai ka wei nagi dukan ka bala ban lek khoj bat watla ki mar ki bakithet ki dei ki bala bread bat ki bajabo henry habala lum ha kene ki jaka lapan khoj ye ki bat ka jaka ro kalong ka khoj bha utrai jong kene dukan uba ro junior longsiang ulong bau angnut e ban penlong ye ka dukan jong u kum ka noksa ye ki wei pat ki para marjan ki basyong dukan bakin long ki bele khoj khnang ba ka me mariang kan long ka khoj bat haba ka me mariang kalong ka bakhoj ki khun benriu kin don hapeng ka koj ka khia ka ba hakmat e ka bauneu rangba ula banjur kalong bandon ki jaka penlang nyut lane ki dosbin hamman lagi lat bat ki jaka khnang ba ki pajba bayat bayang kin shenran ban bread pathar ye ki jabo jaban khamtam ki plastik ka don ru ka wei ka wa ka batut na senda jongane dukan jongu bat ye kene ka wa ru upun khoj man la ka por henry ke jingle klem akor jong ki bru ki babrat pathar ye ki jabo jaban kalan nang ye long nang kapor sakapor kum ke jingnang kentu ye ke senong ka thau ka bausa uba ro junior long syang ul ai song bha san pho tli ki dosbin sa ke senong bakan long ke jing hikai ye ki pai ba senong bakin nom ber pathar ye ki jabo jaban henry ban lum si jaka bat sabret bat thang ye ki igini jingai song bha la priang no joint secretary ke senong saidan uba jesse nong si ha ke jingi sekhilang jong ba richard dingdo obri rang ba dong ga dong mau pedang lembat katu ka nengut ki riu rang ba bat ki nong ilam jong senong nangta uba nelius pede ubri we ni para marjan jong ba ro junior uba ju sokhya bha halor ka jing persang jong de rang ba ban long ka nuksa jong ga jing le khoj ha ke ne ga dong jong senong saidan yesim kane kentur ye pajba bakin lek khoj ye ki coba ki badon ki dei ban thap hang ni ke andala dei kita ke por strap steel kumut kin pelang pelum kan bakin bu kan hakali ke ba ke senong kala pen baik pan lek berat dia ka sim kosong start ni kalau kan kabala ai sobha da kesnong kabala tiplang da kesnong padai na kata kadau nga ngadon kecing burom kapakrau na kabenta kesnong na marba ngayo kamai keci lengba da kecing ai sobha kesnong tadi kecaga bangayo ban penbengkam ban bo ikani kedukan bat habang abo ikani kedukan ngadon bat kathong kapakrau na kapakrau tang
om bangan lek ben ya kan ke senang Andre ngak kuat tau nam ko khrau long na ka bentang ke kum cui ro ngana na do banang senang yang bro e khai ke jingkut namar ke jingkut kawan ra ke jingkut jingkian tidak ini kata kadang ngala kum bakali rong padong akan or kom pila ban penkuit ya kan ni kedukan ini lalong kum sipara ila cuan akan ni ke jaka jonga ke set pet ya kan ni kedukan jonga yang kum no pila keli sekali kaong ngala ke cingla jonga ban penkuit namar bangadon ke jingit kle ke bakrau na ke benta ke kuit suba ingapo gitu spin na ka wei ka kamrayeng jonga baro ka wei pegawai ka don ka spin kumba pioi mentang pati kali ki bang apan don kamro ki don ka spin na dong sedong ki tiar ki bang apan don kam ki don ka spin jadi ni kata kadau kawan ra ngan ki jingkoi adu kan ni ki thei ki rut wa ro ngapo ka spin nang ba kitu ki nyut ki nyar ngalum apro stiau endala mi katayau ngala pelang haju pat kelawan ikali kebangkit jadi ni nyut siapa-siapa baran berat siapa-siapa masuk atau labu tidak tang kita he makan tu ya ki pajba ya ki nong song dukan baro ki pelam ya kan ni nusa ki tresitom kumba tresitom nga dengan tresitom sana do komisem namar nga it ya kan ni kamay mariam om bang it tang yalede andre yalede nga it ya kamay mariam nga it namar kentang tentu ki pajba ki nong song sinong jong kan ni kasaidan bat kuncu ki parmarcan marpa om tang kita nga tentu hi ya baro ki badon ki bas don hakani ka ribhoi bat baro ki badon ha mekhalayar kumcu bagi don ka mesin ka cipit kle na ka benta ka khuit ka suba ka wan ra ka cingkhuit ka cingkot ka cingkia te tang ini ki kenten nga ai khublai ya ka sinong kerpang benta bakala ai yang ka bala ai ki mesin hakani ka sni tam kan kesni ke ba sinong saidan ro ba wan ra don ke program bagi penkuit ke sinong berkawai ti dai na kata kadang nga kan kesni nga kawa ban ai cing ai barit tam na kan ke sinong ban ai gini ban ai ti no gini ke dosbil sepi kinong yalam sinong ba pinla kata bas pisubit ilong barit tam Andre ke siong ke cing start cengki kum kinong sensar sinong siam ya kan ga lat ban pensekutu ban ban simenta ha kana ka jing perkoj ya ka snong ka thau ni snau tunat ba I don ini try jong kana ka dukan ka ba ibu e kini ki scrap kana ka bang yong ka jaka bandi ki marjot ha ka ba ira longkum ka nuksa ka ba crown ka banta jong kana ka jaka jongi hangne ka ba kum balong I rang padong ba ka de ka jaka ban lum ban lang ya ki marjot henrei tara fipet ya kena kedukan sungi kedai kedukan ke bakoj bang buat idon ro ke mensem ke ba ban pen I sekiwe ya ke jington kam jong ke khoj ke subah hapo jong ke snong ke thau ha ke ba ila tho ro ke hanne ke jingla khoj kawan ra ya ke jing ko jikhya ila long iwe irang ba ibat pen I ya kena kenuksa ke ba na ke benta jong snong ndai kan ne hapo snong na ke benta jong kiwe ro ki bala ban I ya kenuksa ke ba jongi ba hakum kena ke sni idon ka mensem ka ban ya simenta hakum kene ka kene ka sgi pen khoj ha ka ba I la ai mud ban IT ya kini ki dustbin hapo jong ka dorbar snong khanang ba ka snong kan la ban pendon kam ya kini ki dustbin na ka benta ban bu ya ki nyut ki nyer hapo jong katu kene ki jaka ki bangi don kam ban bu ya kini ki dustbin khanang ba ki plastik lan kinu ki jabo jaban kinom sapret ha ki geleng henrai ide ban bu ha gini dosben ane kolong ka jingpan I ka nuksa ha ka ba ngi dai ban sedang ning kong na iram peyeng ki khon ki kti bat kumjuro ha bang yat nyeng ha ki lenti sengken bat pen kan mau ya ki breu ba la dadon ki dosben ya ki nyut ide ban tap ha ki dosben khnang ba ka jaka ki lenti sengken kin long ki bakhoj hapo jong ka snong ka thau namar ba mentang ila don kam ha ki snong ki thau ya kan ka jing khoj bat ila ni sno sorong ru ba ha ki por ki ba mansua ka snong saiden jongi kalayo ya kanam kum ka wei ka snong ka bakhoj tam hang ne hapo jong ka
dong kata nyeri bohoi jongi na kata kadau ngi kwa ban penne ia kan ka jing khoi jing suba po jong kasnong kathau khnang ba kasnong jongi kan kan ia peteng ia kan ka jing yo ia kan ka nam jong ka jing le khoi po jong kasnong kathau ba da ka jing ya shimanta jong kinong snong nadu girang ba kilong kami ki samla ki hep ki baret ba shimanta ha kan ka jing pen khoi je kasnong kathau ka rong ka khoi ka suba but di kermen ba omdei tang mentang sngi ha ka bangi ngi pen khoj ya ka snong ka thau ha ka ba ka snong ka labo ban long ka jing pen khoj snong rengi kermen bana lenter ha man ka sngi ki breu ki thu ya ka jing khoj ba ki nang ai le khoj khnang ba kan ma ra ka jing khoj jing suba sa shi sen nga pen pau na ka liang jong ka dor ba snong ba ya ide itrai jong ka kan ke ibu hang ne pau ke sungu na ke benta jong phi na ke benta ke ben sem ke ba pidon ke ben sem ban yarap na ulane ban esimata ha ke jong khoj ha ke ba ki la ai ke ne ki gospel na ke benta jong snong ban pendon kam take ba pulang ba na kaliang jungi kedong apo kecung pet ka ba snong nyalalap ya ka we ke dukan ane ko snong aku adong mo pedang ya ka jinglong juman namta ka kuit ka suba te ka ba pelong pat yang ing sngo ba na kaliang kasdong idap ka jikman ba i ba kane ka dukan ka babu namta ki tiar scrap kembang ki tiar ki ba ong ki we ba kam jabo hina baro rai pose ngadarong hane ngai i ka long ka ba kuit ai lat yang bangan keren ge sai nak namta ka jingkuit jong ni dukan Ningkon siya kumpas subscribe mensua. Iwan ipado hakane gadong banyo ijaka khniat ban ikhare plastik ibilor ili di dalaka met la jong sis poborni dalang tangsi uturo. De kane brokhoi ngangai i ya kata ngai lan i. Haldu banga ai ram brokhoi ya khniat. Pin he kane dukan. Kane dukan jong ipado ibangi juk khade injaga kateng ji gidi engineer mo. De ilawan khanang nang thenari war banwan snong hane jaka banbu dukan ngi sutlan ya kata namar ngi kecing khu ndei tang kecing mentoy kejung isimet nje kecing mentoy ru jong ki khlungi khana ki bri kane area sarong sapun sibuk menta kidan ki bilor ngang ai khwai de pung hadin sisi ba ai khwai ngahap sar ngahap khoi ki bilor bar khoi ngahap lut daganong ndei menta mar yadep ai khwai ki khlung ki khana kila khar kila wande kila iyo bai rover bailet kum kita ki ei kamu kadi ke jingman toy subu menta ki param marjan marpa nge kidi ki ba khamduk lesi mo ki beri ki ba khamduna ke jingiyo dan kam banthit ke belsa lesin hardware ka sumdor kum balai spa so spa ka koi wan hang ne hai padu ngiyo kiskanan ki ba sumdor tang san pho lane sispa ka kata kadi ke ei ke jingman toy dengan sungu ru ya kador basung sedan ba menta kasngi kadai kasi ke bakene perkhut ya kasung sedan pulun ro kawai rengkat bakane ka dong mau pedang kum ban slibret ya kata kasih ha jong umat makan di pa jong keri India Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai ndru ar nyau lai